khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long kaei kaei kaba pynsyier mynsiem ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Mawpat. Namar ha ka 19 tarik u Nailur 2023, ki la don ki bym kheiñ snep shuh ban bret ïa i khyllung ba dang shu kha ha kawei ka trok kit ñiut, katba katei ka kali ka dang lum ïa ki jaboh jabaiñ na ki thliew ïing. Haba ïakren bad u Bah Juda Wahlang, u Rangbah Shnong ka Mawpat, u la ong ba kane ka long kaei kaei kaba pynkyndit bad kaba pynsngewsih ïa ka shnong hi baroh kawei. U la ïathuh ba ine i khyllung ba dang shu kha la lap da ki briew nongshim ñiut, katba ki dang leit ban lum na man la ki thliew ïing. Na ka liang ka shnong ka sa shim khia halor kane ban wad ïa ki briew ba dei trai ïa itei i khyllung. Ki pulit jong ka Nongmynsong Outpost ki la wan ban shimti noh ïa itei i khyllung bad kit sha NEIGRIHMS ban tohkit bad ban leh ïa kaba donkam. Ha kaba nyngkong ïa ngam sngewlang ïa kaba batai. Namar hadien kaba nga ïoh ïa ka jingtip jong ki para nongkitkam shnong ba na kane ka kali kit synrum kaba la ju pynïaid da ka Synrok Lang Self Help Group ïa ka ban lum ïa ka synrum na man la ki thliew ïing. Kaba na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong hi ruh ngi la authorize ïa ki ba kin leh ïa kane ka kam. Te hynrei ka long kaei kaei kaba sngewkyndit bad kaba la pynshai ïong ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga kum u rangbah shnong. Haba ïohsngew ba ïoh tam ïa ka met ka jong u khyllung ba dang shu kha na kane ka kali. Te ha kaba ïadei bad kane na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong ngi pynrem na ka bynta kito kiba don bynta lane kiba dei trai jong ine i khyllung ïa kaba ym don shuh ïa ka mynsiem tip briew tip Blei. Ha kaba ïa i khyllung iba la pun, ïa i khyllung ba la kha ban shu bret ha ka jaka kaba ym dei ban bret. Te hynrei ha ka long briew man briew, ha ka jingsngewsuk, ha ka jingpyrkhat ka jong nga kum u rangbah shnong, te lada don da kino kino ki daw, te hynrei ki don da kiwei pat ki lad ki lynti ïa ka ban pynheh pynsan ïa i khyllung. Te hynrei ym da kaba shim haduh kane ka lynti ïa ka ban pynïap nga lah ban ong. Namar ngi ïoh ïa ka met ka jong u khyllung ïa kaba ym don shuh ïa ka mynsiem. Bad nalor jong kata ruh kaba la bret ha ka kali kit synrum. Te halor ba ïadei bad kane te na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong ngi baroh kawei ngi pynrem ïa kane. Bad kaei ka course of action kaba ngi ngin leh na ka liang ka jong ngi kaba hadien ïa kaba nga la poi hangne shibit por ïa kaba nga la ïoh ïa kaba ïasyllok bad ki para rangbah kiba long ki nongkitkam jong ka shnong ïa kaba ngin lum ïa ka emergency meeting ha kaba ïadei bad kane bad ngin khot ïa kine ki trai ïing kiba don hajan jong kane ka jaka ïa kaba kane ka synrum ka mih ïa kaba ngi ngin pyrshang ïa ka ban wad. Ïoh lehse ngi ïoh ïa ka jingïarap bad lehse ngi lah ïa ka ban ïoh ïa ka jingtip ba ine i khyllung iba la khlad, ine i khyllung iba la bret ha ka kali kit ñiut ki dei ki jong no. Te na ka liang ka jong ngi ka dorbar ka dei ïa kata ïa kaba ngi kwah ïa ka ban pynshai sha ki nongshong shnong. Bad ka jingkyntu na ka liang ka jong ngi bad na ka liang ka jong nga u rangbah shnong ka long ba na ka bynta ki kmie ki kpa. Te ngi sngewthuh bha ba bun na ki longïing ki longsem ba kum ha kane ka juk bad kum ha kane ka por kaba mynta kiba bun bha ki couples kaba kat lah kat ïai kaba ki pyrshang ïa ka lad ïa ka lynti ba kim ïoh khun. Te hynrei kat lah kat ïai ki pyrshang ïa ka ban ïoh ïa ka jingsumar kiba ha rukom ban ïoh khun. Te hynrei kiba bun bha ki couples kaba ngi shem ba wat haduh mynta ki dang pyrshang. Namar kumta haba ki la ïa shongkha shongman ki ïa kwah hi ban don la ki khun. Te hynrei ka long kaei kaei kaba jah burom bad ka long kaei kaei ruh kaba pynshai ïong ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ba kine pat ki briew haba ki ïoh khun te hynrei ki dkhat noh ïa ka jingim ka jong ki bad ki bret noh. Te kaba ngi ngim lah ban batai, kaba ngi ngim lah ïa ka ban pyrkhat haduh ka mynsiem kaba haduh katno ki don hapoh jong ki. ïa kaba haduh kane ka step ïa kaba ki kin da shim ïa kaban dkhot ïa ka jingim ka jong ki khun kaba ki pun, ïa ki khun kaba ki kha. Te dei uba ïa kit syndrome hangto, te katkum ka report ka jong kito kiba kit ïa ka syndrome ka long ba ine i khyllung i la thep ha ka ktien pniang. Te hynrei ka ju long hi ka rukom ba kine kiba lum ïa ka syndrome kim lah ban, ki hap ban segregate. Ynda la shim ïa katu ka syndrome na ki ïing ki sem, ki hap ban segregate ha ka kali namar ba ki lah ban leit tang kumba ar lynti lane lai lynti ha ka shi sngi. Te khnang ba ka syndrome kan kham niam kham bun, te ngi ju phah ruh ïa ki ba kin leh ha kata ka rukom. Te hynrei to sien mynne ki ong ba hadien ïa kaba ki la pynliew ïa kata ka ktien, te ïoh pynban, ban mih pynban ban ïoh. Kumba katno ïing eh trai ki la wan ban lum ïa kine ki syndrome? Ki la ïoh kine eh. Katu da peit katkum ka quantity lane ka jingdon jong ki syndrome ha kali kam pat da bun. Lehse ki dang shu ïa sdang. Te hynrei ban da dei ba la bun te katu ka, kata ka body jong ka kali kan jin da la dap ka syndrome. Te hynrei la ithuh katkum ka jingdon jong ka syndrome ha ka kali ka long ba ki dang shu sdang tang katu ka meeting. Ki dei khyllung ba dang shu kha na? Te kata ym lah ban batai. Te da shu peit ïa ka jinglong ka jingman ka met ka jong u khyllung. Imat ka la don hi ïa ka shi sngi lane ar sngi ka la don. Ki dang wan lum ki youth ki nangne na Mawpat. Ba hap ha ei kane? Kane ka hap ha ka Mawpat Circle 3, kaba ka kyntoit i khot ka Shaw Shaw. Mynta ki la rah sha ei syndrome? Mynta nga tharai kin hap rah ban leh forensic kane katai. Mynta phi dang ïa pynlong ban wad ïa kita ki trai ba dei khyllung. Te na ka liang ka jong ngi ngin hap shim hi ïa kata ka initiative, ngin hap shim hi ïa kata ka action ïa kaba ngin pyrshang. Ha ka bor ka jong ngi, ha ka jingstad ka jong ngi kum ka dorbar shnong ngin pyrshang ïa kaban buh dien. Te hynrei nga sngewthuh ba ka long tough namar ba khamtam ha kine ki area ki la bun ba ki briew kiba nabar kiba ïasam. Te bad sa kawei ruh kam dei shuh tang shi shnong shi thaw kiba im hangne mynta. Te kiba bun kiba ïaid kiba ïeng te ngi sngewthuh ba ka kam kan kham jwat bad kan kham eh. Te hynrei na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong kaba ka course of action kaba ngi ngin shim nyngkong ka long ba ngin khot ïa kine kiba marjan shuwa. Ngin khot ïa kine kiba marjan shuwa namar ngi la sngewthuh ba ka jinglum ïa ka youth ka long ba dang shu sdang. Te kam da don than ruh ïa ka jingeh, te hynrei ngi don, ngi ngeit skhem ba da ka jingisynei ka jong ngi ngi lah ïa kaban ïoh ïa kaban lap ïa kaba kum kita ki briew khnang ba kan long ka khubor pat na ka bynta kiwei kiwei pat ki couples ne kiwei kiwei pat ki longkmie lane ki longkpa ba kin ym shim ïa kane ka step lada ki poi ha ka shongkha ha ka shongman. Te hynrei haduh ba kin da dkhot ïa ka jingim jong ki khun ki kti ki jong ki, kata na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong ngim lah ïa ka liang. Ka don em ka jingkyrpad na ka liang jong phi ka shnong ba kito kiba dei trai kin sngewbha ban wan shakhmat ban shim ban Ïa kata ngi ngin ai ïa ka jingpynbna. Ïa kata ngin ai ïa ka jingpynbna na ka liang ka jong ngi lem bad kane ka public announcement system ba lada long kaba lah na ka bynta jong kito kiba long trai na ka bynta jong ngi khluk ba kin sngewbha ban wan shakhmat ïa kaba kin ïathuh.